to pila smobiang ka jingstat ka baphiyo na school ne pidang smodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer one ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo marprsya bat ka school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lane praiwe line ar not saw pra san saw one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki computer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top. Na ka jing pelong ya ka lumpung jing yelek kai football bahe hapok ka jela ka balong na ka benta ki hebred ya ka bala tip kum ka miglaya youth league ka ba ka ni ka jing yelek kai ka ya shat menta ka Riboy District Sport Association ka lapan kre shat na ka benta ka jing kun ka bala shai ka sngi ka ba ki hebred ki ba hapok ka khat south nam karta mat ki hebred ki ba hapok ka khat dus nam karta na lor ka jing pen kre banyak kun ha ka jing lek kai kinong elam jong ka RBDSE kilapen kre ru ya ka jing pen bet pen biang ya ka madan yelek kai jong ka snong dihar ha ka balak pen mang men pelong ya ka te ka jing lek kai uba GB lingdo uba de chairman jong football committee ka RBDSE haba kren halor ka niu loong ba ki hebred yelek kai jong ka RBDSE banyak kun persya ik hebred yelek kai jong Sora Sport Association ki hebred ki ba pok khat saus nam kin yelek kai hak por shibaje no phai sngi bat ki hebred ki ba pok khan rus nam kin lek kai ka por lai baje jan mian shu uba GB lingdo ulak khol aware ki pat ba bakin wan a jing kershan ya ki hebred yelek kai football jong ka district bakin la ban yelek kai ba tengah yang ne kum chairman jong ka football committee jong ka Riboy District Sport Association ni don hang ne menta ni kamadan dihar ha ka jing pen kre ke jongi nak menta ka jingwan jong ka youth league sa season 4 hadin bangila sange ka to kan teyau ka jing puthot jong ne kemariang tementa kane ka youth league kanwan biang hang ne ha Riboy jongi bat kane ka madan dihar ka de ka home game jongi ka bangila de pen bet ka tekane ka game kan long la shai hak baka Riboy District Sport Association kani kun persya ya ka Sora Sport Association haki atli ki kategori ka under 14 bat ka under 16 te kini ki game ka home game jungi kandai la shai ya khat pratarik ka breka si shuti khat pra la shai khat pratarik nanta kalas home game jungi kandai ka arbu pratarik persya ia ka Riwar Mingi Sport Association kena kaliang jong ka Riboy District Sport Association ngi khot sing bah ya ki riu football ki pajba kilong kmi kilong pa ki kun samla bat khep barit khamtam bakin sing bah baniwan sakilang ban aimen sim ya ka tim gejongi kumba kalong menta ngidon khamakmat ha ka jingi khenpoin hadu menta te ngikwa bagi pajba khamtam ki khna red ke bedang kiu nungsan kinwan ban sakhi ya kene ke jing lekai hum game jing ke banlong la shai la khat pratrik persya ke Silong Sport Association bat ka ar pratrik persya ka Riwar Mingi Sport Association te ka jingwan hang ni kamlong ke bang kena ban sing bisa kan free bet amdan guna ka jing siu bairung ne ke bai pikai kan long free bet tengin don hang ni ban pen krek ne madan kat bangila kenang ba kene ka jing lekai kalong kebayat bed kebayat nanti tengi don roh ne ki khna ki bedang practice menta ke jing pintre ke jengki bangi kermen ba ikhna ke jing tristom ke jengki kila ban khet yo so jing job bat kumba ngilai i kini game ki adap khna jing ki lek kai kila perform ha taming la pat banoi game banwan ke banjan re ke jing kermen jing kalong kumba ki lek kai ba kini game ki adap kin selek kai ba agi game la shai ke sngi khat patrick bat kumjo ro ka patrick dan ki job kini game klub ngin rong pat chakawe pat ka round takrika quarter final page kena ka news sing bah bani thu lemi perlap projor kini wan bani sekilang la shai kisngi bat kewe game kibdang sa ban aim sim kini kinarit kun samla jungi rakwe tang ni tin beli baro bese jarno Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai